ki VLE baro hadin baki la de ban login ya ka dashboard jang ka CSC ka juan kawi ka message ka ba pop up ka screen ka pha ban update KYC henry nganong ipi hadin mala de ban update KYC kandi ka message ka dang pop up na ka por ngan peninuk sai piang ni ngala de ban update henry tada klik ang ni ban update KYC ka message lani ka status ka pani balada lada ban le ang ni henry sisin bangi yaj ka home tab lani da refresh ya kani ka dashboard kani ka message ka dang yai pau tiban nom thot ikar kom tri kam pujong pi shu click bej update later bat kan nom don jingta ka kam ka papitre tika ngai scam kani ka video ka ajung man to pi wat klet ban kersaningi na ka por kuplesibun